kimi kipa kibam sumari kikon kadon tro ka binda jong kimi kipa hangni lada kim sumari kikon lada ki pinbiang kim treban pinbiang kikon lada ki dangai nuksa basuniu kikon lese don ki kimi kipa kibabuai tanglang don ki kimi kipa kim biang eka jinga de jongki ba don bon kikon ki jao umat don bon ki kimi kipa ki pelong kikon kun sweat namar ka jingkwa jongki ban pensngpa yalade won sin ki kintait no yalaki jongki kun don ki kimi ki lekumne don uppa balekumne don ki uppa ubayino yikikon lese kilak haba ki klad ka kami don uppa bayino yikikon bad uleid shaki meina henry ngamshim kinno ne ngamshim krantat burom ya kata ka jingle henry lada long uppa ude ban yaine badkikon sumar sukereki pinsayo ya ka jinkar ko karhai haba pishashitom nagabinda kikon don bro kabayade batkane kabinda ngi don kamban puson don kiingasem by nuksa hakiingasem kibam treban duailang kibam hikaye kikon banlay mas jingya seng don ki kimi ki pa ki ai nuksa basiniu iya kikon don ki kimi ki pa kiba kamda me ki shikurim kiba yakka jia barabor ba don ro ye ki kimi ki pa shikurim kibam mai nuksa ye kikon lese bon sin ya ka yang jongki kalong kaba ai ya ka nuksa basiniu ye kikon don ro uppa uballe bain ya ka kami donro uppa uballe bain ya ka tengah lajo haba pia pi buai tanglang kin mau pidang le bain ya ki ingasem kane ki kambaro ka wan ha kane ka hukum basau lada pin kitkli ya la ki ingasem lada pidang pin kain ya ka jingsmai jompi ha lorka sakramen jinkende kurin pidang lepop persha ya kiingasem barokawai bad kumjoro dongi kemi kaba kran bain ne kran thad burom shapang uppa hakamat kikon don bon sin ka pilot ya kapor ban kran sniu shapang uppa kalam sauto yaka jingshisha dondro bon gikon ki isi ya uppa haki ingasem nama don bon ki uppa jong ki ingasem basausi namar wadi ki kondro kimburam